Sasisen pat nakaliang ke Good News TV, ni pedang sobha yupi BAROH ki bapet yakne ke program hakne ke por, bat ni ai KHUBLEI ru yupi hak KYRTENG bat THIANG tam TRAI bat unong penim jungi u JISU KHRIST. Hakne kesngi kata ke pratarik ke LYNGKHOI, ngin walam syapi ya ke Bible study lingba itemen besan Bishar.H bat kumcu ru ya ke JINGRWAI kerpang ni kong SPIDA LYNGKHOI bat ke YING kesem ke JONG ki bana ke balang Presbyterian dirang. Ngi pen ken mau ru yapi ba ke ne ke tayo banwan kata ke khatsan tarik u ke LYNGKHOI ngin walam syapi ya ke praise and worship. Ngangit scam ba BLEI un KYRKHU lam yangi BAROH akan ikapor bangin yok sngo yuki kubor titat haduk bangin desyam biang tu BLEI un KYRKHU yupi BAROH. Halo ulun dan handai layang gading pernah lakin lasanar hampa akad nujing soseng habangakin mau donut ka umbat kashmei bat umat kijau aji subah Kodor tam hadonu chonga ya jing imba jodong na miwa namar jonna melawan jing janjar misha halo dimpna misha JISU kodor tam hadonu jonga ya jing imba jodonga miwa namar jonna melawan jing janjar misha halo dimpna JISU kodor melawan na bangsa kendau banwa denga ubaram ki pombom ngayo ya rajin ini aiti enten imyanya das nampakor milatan kesam korba aji subah kodor tam hadonu jonga ya jing imba jodonga miwa namar jonna melawan jing janjar misha halo dimpna mishaya me pompan siatsha aji subah kodor tam hadonu jonga ya jing imba jodonga miwa namar jonna melawan jing janjar misha halo dimpna mishaya me pompan siatsha
halor na mishaya mi pompan siya halor na mishaya mi pompan siya Hakabeningkong nga aingu yo BLEI alam yangi kum ka good news TV bangin yo ban wan pat shapi hakane ka por bat nga snow kadang biang yangi ban shim yakane ka kaburu ban ai KHUBLEI snem thamai besuk epi BAROH dang shitayo ngi dang yat ban ngi aingu yo BLEI bo BLEI la don rengkat haka jingat lenti ka jongi hakane ka shitayo bo BLEI la don rengkat bat ngi nga ngit scam ya ka bo BLEI unyalam ya ka good news TV lembau news snem wa thamai bat ya piru kinong kershan ki subscriber kinong page kinong ngap bada ka jing kershan bada ka jing yai duai ka jongfi ngenang la ban ai ka JINGSHAKRI ka ba bhatam na ka benta jongfi ha ka ba psa ha ka ba hikai bada ka ba ya lapru ya ka gospel ka jong JISU KHRIST ha ka ni ka por klem da pen slam show ngan yat ben no sha ka ni ka Bible study kani ka jing ya pusan lang na ka ktin ka jong BLEI batang shi ktin ha shwa bangi ngin ya pusan ni ka ktin ka jong BLEI tong ni duai ato kren ba jam no JISU ki ktin jong melong so kren atrai ngi sha skor melong BLEI ha ka KYRTENG JISU ngi duai amen ka benta na ka ktin ka jong BLEI ka bangadon ya ka banya sam banya puson lang bat phi ha ka ni ka por ka dei na ka kitab ka barim na ka kitab jong unong ya thu lupa Isaya ka ni ka long ka kitab ka ba ngila nyokor kata-kata ha ka tin ka jong BLEI bat ka dei ka wei na ki kitab ki ba kamr benru na ki nong tho na ki nong ya thu lupa bat na ki jing tho jong ki nong ya thu lupa u Isaya ulawan ha khamat bat la junyo ya ka kitab ka jong Isaya la kum ka Bible hi namar ka dan riu pun riu teliki la nong kum badan riu pun riu teliki kitab jong ka Bible la nyaw ru ya u da ki riu start kum uta u major prophet om na mar ba ulong kham temen la ni kham rang ba kham san ha ka jing sngo thu la ni ha karta henrai na mar ka jing bun bat ka jing reben ki jing tho ki jong u te kum tangi la nyaw ya u ha ka thup jong ki major prophet hakani ka por klem da ya than jeliu ya kaban batai ya fi ka kitab u Isaya kan nongrem ka banga kwa bangin ya pusan ka de ka lenong ka ban riu ka de ru ka ne ka lenong ka ba ya thu yangi ya ka jingkhot ka jo BLEI ya u Isaya bat ka jingkhot ya u Isaya ka long ka ba compare namar ka jia hadin ba u ula shakri kum unong ya thu lupa bat ngakwa ya kaban pulino ya kini ki dekat na kabas sedang ka lenong kaban riu ka dekat kaban ningkong ka ongkom ni hakas nemba usim Yusaya ulayam ngalayo iyo trai bodo shong halor ka ket bajrong bat bala penkentiu bat baka jan sempiar jong u kala pendap ya ka temple kani ka benta na ka ktin ka jong BLEI hakalan ka ban ningkong ka yathu yangi ba usim hagasnem ba usim Yusaya ulayam ngamju kham skong tenat ya ka banda yathu khana history ha ka basdang ya ki jinghi kai na ka ktin ka jong BLEI bunsin ka pen sho sam thia yangi henry ka ni na mar ba ka don ya ka khubor ka ba kerpang ba usim Yusaya ha ka snem ka ba uyam kani ka snem ka ba BAROH ka hima ki sngosi ki pat ki rayon bat kam tam u Isaya usim Yusaya u de usim u bala sinshar hagi snem ko ma nyos pa khandai po hadu nyos pa lai po khandai ha shwau kris bat ula sinshar ko ba san pu artli ki snem bat le simpat judan nong sensyar ubakum ma uban sensyar hadu san pu arte ligis nem ngimpat don prime minister lani chief minister ka ri India ka jongi uban sensyar hadu san pu arte ligis nem lada Kenya ka rukom jongi kinong mikman kala palat ya ka shipau nem shipau term la ban ong ya ka ban long nong sensyar bat kani ka por ka bakat banang sensyar ma u ka don ka shong suk shong shngan kadon ru ka jing roi ka jing par ha ka kamai ka kaji ha ka kai ka pateng bat ha ka yo ka kot hi BAROH ka wei bat ka don ru ka jing trang BLEI bat ka jing money BLEI ka jong ki brio
Bat ka don ru haga por ka ba I kumbana dong sha dong ki biang lut haga jingsen shar ka jong sem Uzaya ubana do ka snem kumba kat riu snem e ula shongket. Bat kat baudang shongket ma u I kumba ki a BAROH ki biang lut u Isaya la ngej baudon ka jing e ka ba jan. Let's see ngalaban bu haki kentin bau Isaya let's see we are shong kelas ringkat bat u sem Uzaya. Kadang ka jingya day ba shimet jong uru iman. Bat kumta kani ka por ka ba om tang ba ka ri bat ka jat ben riu bat ka hima ka du no yo sim u ba shongket henrei u nong ya tu lu paru u du no ya u lok ba hajan jong u bala shongket hado kum ba san pu arteli ki snem. Kani ka por ka ba utli kani ka por ka ba dum kani ka por ka ba ka hima BAROH ka wei ka yo iya ka ket ka ba teli. Kayo ya ka laway ka ba dombat ka ba jingot ka bam don jingkermen. Ngidang shuyo kjat yo ni snem uba thamai. Bat haba kertiang din ngiyo ba ka snem ka ba ngilayat ngila syakta kata haka ni ka klam ka balakta ya ka pertai shitelup ka ni ka klam kubit kat kendai ka ba ngiong ya ka ru ka pandemik na markalakta ya ka pertai shitelup om tang ya ka way ka jat ben riu la ni ka way ka ri. Ka jingkta kalakta wat ka balang bangila yo bangila day ban du no wat ni kinong yalam kinong syarai jong ka balang ki pastor ki temen besan bat ki babun ki wei pat kinong yalam ru ngila day ban du no ya ki bat ngadang ya keren bat ki paranong syarai ban ong ba ladang ngila day ban jit no de ki wei ru mano ban pendapat ya ka jaka ka basuda mano ban pendapat ya ka benta ka baki kila ai ka JINGSHAKRI ha ka balang. Ngila du ru ya ki ba iit ki ba tuan ki me ki pa ki me iit ki pa iit ki ba ai ya kata ka jaka ka ba teli ba ikum bam don balak ban pendap ya kata ka jaka ka ba kila iit no halaki ying halaki jingya day ngila day ban mat ya kata ka jingya lenti ka jongi barkari ka por shisha ka ba ngimpat rengat ki umat ru ngila yuk jat pat haus nem ubang ngidang ya KHUBLEI yo snem uba rem bat ngidang pediang yo snem uba temai henrei ki ba jia ki ba long minta kim yang ya ka jingkermen bat ndon ka lawai ka ba pernai ka klam kalawan sedeki wei pat ki kerteng jong ki jingpang bat ki knyang jingpang ya ka bangam kwa ban ya keren haga ni ka por henrei nga yo ya ka lawai ka ba dum Shano ki kun kena ken poi. Shano ka kayi ka pateng kan poi. Ka pertai kala nang hiran bangamla ban kelet shu ya ka wei ka jingjia haga dong ka banganga syong. Banga ken mau bangidang lek ban rung nakaliang kum kinong kit kam haga shnong ban pe ya BAROH baki dei ban yo ya ki jing don kam bala ai kumukau piat ter kum tu. Ngila rung haga wei ka ying jong iwei riu kentai. Ibaran sawut ki kun. Bat habala keli pila yo ukau yong hoot la yo udai hoot la yo BAROH ki jing don kam hoot ngila tik haga register. Reshwaban mi no. Itai long kemi ita ikun cita ikong ibarang red ikun kentay yong mama haduk mentalais ngingi klem yo shetja ngape ikong ong balai kong pim shetja haba ikun jong pi itngan bat pi don niki mar yong hoot ba ngim yo ban shetja ngidon ukau Ringam dan pisah bantit rengawat shikilo sau po tingka uranga shikilo ruim dan pisah syu bantit. Ngilamat ya kabakum kata ke jingya lenti. Bat ngimtip syakmat kumno ngidei ban mat. Kalawai kabadum ka jing artatin ya kalawai. Ka jing skos ir mensim. Bat ki umat ki bampat rengat manote ban yalam yang isyakmat. Bau isaya hakabakum kata ke jing ya kenduk kabalong kum mangi. Udan ka jing itu pau baka ketin ka jauh BLEI ka ong ngala yo iyo TRAI ba udah syong halor ka ket bat jerong bat bala penkentiu bat baka jan sempiar jong ukala dap ya ka temple ka jing itu pau ka jong u isaya ka de ya ka jing pen pau ka jong u BLEI daladi ba u BLEI u pen pau ya ladi kum uta uba syong ket udah syong aram Mudur ban syong syuki, mendai kum ba syong hagapor le interview, ban syong harut hatmit jong ka syuki, ban syong penred. Kam dai kum balik ya kendu yo principal. Kam dai ka rukam syong ka ba artatin, ka rukam syong ka jong BLEI haga ket, ka dai ka ba udah syong aram, udah syong lenge, bat udah syong haga bor ka jong BAROH.
But kata ka jing yo I ka jong u Isaya, kadai ka jing pen pau ka jong u blei, ba compare ba pi la pi kio la pi shep ting la da pi arta tien ne pi shep ting ru nga shong ket mga ong u blei, hakata ka jing pen pau. Ude u blei u ba shong ket haki jing ya kendu ba haki jing jam barok jang ka jing ya lenti ka jong u breu. But uda shong ru haga jaka ka bahajrong. Kabalada pen kentiu mdai bau ya shong ringkat bat kata ke jiwei pat. Bat baka jan sempiar jong ukala dap ya ke temple. Ngaji yu I haba kentiu kurem haki nigisngi haki yeng mane. Kabada ishong kun shisha ban yu I ya kanong let kurem bakalada yat suki jai bat baka tu ka jan pong ka jan kup ka jongka I kum bakala tuot ya ka lenti baka yat bat kala dap ru ya ka lenti yat ka jongka. Kajan sempiar kabau yo I unong ya tu lupa Isaya. Kam day kabashutut haka lentiyat lani haka syuki lani ka ket bau bleu syong kada dap ya ka temple barok kawai ka penpau ya ka bor ya ka buram ka jang ublei. Bat ublei uda penpau ya ka jing penpau ka jang u ba ulong uba don bor uba krau bor bat uba halor yaki aka barok. Namar kata u Isaya udan ya kani ka jing yo I pau. Kaba day hi ka jing yo I pau kaba uday ban yo mat dalade. Ki parbanget habang asdang ya ka jingat lenti ka jonga hagaban puli ka ktin ka jong ublei bat haka jingat lenti jingat ka jonga ngabon bahagi jingkuli bang puli ka Bible. Ngaran sibon ki jingkali balay. Mensyam snem ngayat ya kapor ka bang adon jingkali yo blei balay u blei u syak ya ka klam bahkan kta ya ka ri ka jongi. Balay ru u blei u syak ya ka jingpang kubet kat kendai bahkan kta yang abat ya ka ying ka jonga ki jingkali balay ki babun. Ngidai ban yai kali ya ka jingkali balay. Unong tho ubakra ubatho ikini ki kot marketing bakerteng Simon Sinek why kerteng ya ka kot jong u start with why. Kelong ka ba day ya ka bangin sedangi ki na ka jingkali balay henry ka Bible ka ka jingpen pau ka jong ublay ba ublay upen pau ya ladi omban jubab ya ki jingkali jonga balay ublay ule kumni henry ka ktin ka jong ublay ka ka jingpen pau ublay mday balay ublay. Namar kata ki parbangen. Abang inda puli ya ka ktin ka jong ublay da kata ka jing trang bat ka jing angnut kumbalong ki jiu aba ki puli ya ka tora kam day ban yo kino ki jing hikai lani ban yo lenti haka por ba ki ja lenti henry tangban sngau thu ya ka jing long ka jong ublay nga khot ya ladi bat yang ngilang baro ngilang ya sitiyo kadang biang pa abang inda sedang no ya ka jing ya lenti ka jongi. Oh, nga ingo yo blei bangi bon ki Bible study hagi ni gisngi lalam ba kini ki rensan digital ne lang ba ki balang ka bangi don ki nong I Bible study henry abang ala sedang ya ka Bible study jonga shimet tang da ka ba puli ya ka ktin ka jo blei nabas dang habakut abang anda puli tangpan puli nai da ong bangan yo jing hikai nem ngan puli ya ka barok kawai ngan pen develop mentau snem ya ka Bible barok kawai nadu Genesis hadu jing pen pau hadu ki mapru dan kamban puli kan long ka jing ya lenti ka ban sa jing kan ma ka jing im ka jong abat jong fi kani ka Bible study nga khot ning kong syaka jing pusan syaka jing puli testa ya ka jing pen pau ka jong blai ya ladi. Ka Bible kam day ka way pat ka kitab ka jing penpau ban jubab iki jing keli jongi baro. Henry ban jubab ya ka way ka jing keli ka ban ningkong bat ka ba kong santam ublei. Abangin sedang no ya ka jing at lenti how new snem baga Bible study ka jongi shimet. Kanong shisha ka Bible study jong ka jing ya kendo ka ba imbat ublei kumbalong Isaya. Kaya khot ka ba ka ong ki serap ki la yeng haneng jong uwe ula dan riu teli ki tap niang daki teli ula tap ye ki khmat daki teli ula tap ye ki kejat daki teli her kini ki serap ki don ru saki wei pat ki kherup ni kampuli bon se na ka Bible syapang ki kherup tang hang ni hingi puli ki serap
ki kherup ki dan sau teli ki thap nyang ki serap ki dan riu teli ki thap nyang hagani ka por bo dan u isayai kan ka jing itu pau u yo i bak arteli ki thap nyang ki ka ki khmat arteli ki ka ki kjan bat ang arteli ki la her ang ka tin ka JOBLEI ki kherup ki ni ki ba shakri JOBLEI ki serap ki ni ki ba mani JOBLEI Bat kani kani ka basngautan nat ban yu iba ki serap hagata ka por uwei ula perta hawei pat badulaong bakhoj u TRAI ki pai balik ki serap kim shimla perta u babha u TRAI ki pai lani balik kim shimla perta u bait u TRAI ki pai Lagi serap kila perta ubakhoj u TRAI ki pan. Ki serap ki pen krau ya ka buram ka JOBLEI. Barka jing pen krau ka jongki ya ka buram ka JOBLEI. Kam dei tangga jing pen krau ya ki kam ki JOBLEI. Kam dei tangga jing pen krau ya ki jing le ki JOBLEI. Kadai ka jing pen krau tang ya ka jinglong ka JOBLEI hi ba BLEI ulong ubakhoj baki ong laisen lai wat ndai na marban pendep ya ka e ka bangi ki khasing junget ton da le kanu laisen lai wat bengi ong ki seram ki da perta ubakhoj laisen lai wat namar BLEI udai lai hawai BLEI ukpau bakhoj BLEI ukhon bakhoj BLEI mensem bakhoj ki kren ya ka jing long ka JOBLEI baka jing mani jong ki serap ka dei ka jing mani ya ka jing long ka JOBLEI Sylvan Hughes nong tho ubakra u ong kumni u ong ka jing ya ro ka dei ka ta ka bangi ayo BLEI ya ka e ka bau BLEI ule bat ka jing mani ka dei ya ka e ka bau BLEI ulong na markata ong ka gospel ka jong Yohanes kal nong ba sound khot arpulai baga por ka jia ba kalong menta ken bau BLEI ukpa u wat iki ba mani ken mani u ka donor ba ka jing shisha BAROH berkata ka di ka jing mani ya ka jing long ka jong BLEI habo kun jonga udang laisnem ngaken mau sa ya kata bangat thum ya umpat lait bahaban keren usu pelit ikini kiti jonga ukta yo dur khmat ka jonga ngong BLEI khun fi kwa bat ong ayu usu ong ka kiti jong phi bahe ka dur jong phi bahe ka jing mani kari kata ka jing wan hakmat jong BLEI ban pen krau ya ka jing long ka jong BLEI kumbau long compare nga mat ne em ya ka jing pen khia compare don nagani kapor ki badan ka jing thia bang compare don nagani kapor ki badan ki ummat baki jaw compare don nagani kapor ki ba shate agi jing balin ki basniu kam dei hadu ba pindalat kam dei nagani kapor tangi kita ki ba lat ram nre ki ba khet ram baka jing mani ka dei ka jing long ka JOBLEI kam dei tangi ki jing le ki JOBLEI haka nuka jing long ka ba fidan BLEI wat ikita kiba mani ubakin mani haga donut barka jing shisha BAROH hatangi kloy mo banwan kombangi long lada ki serap kiba BLEI shimla thawi ki haga dur ka jong uhi kila mani ukumbau long hatumangi kiba ka kitab Genesis lenong baningkong khot arpun riu ko ong BLEI la thawi ngi ka dur jong uhi hatangi no mani ka jing long ka jong uhi ka kersoi na ka jing ngau thu ya ka jing dei ka ba jan ba BLEI ka jing mani kam dei tang ka jing tip shapang BLEI lani kam dei tang ka jing itu u au BLEI hendrai ka kersoi ba kami na ka jing dei ka ba jan ba BLEI ba ka jing mani ka dei ka ta ka ba da ngam sakit hit jong ka jing ngau thu u au BLEI mdei tang ka jing tip na ka bor jabing UAU ni BLEI ngila ban tip da ka ba puli ngila ban tip da ka ba sngap henre ngila ban sngau thu tang da ka ba pelut por ba BLEI pada markata ka ni ka Bible study ka khot yangi syaka jing pelut por ba BLEI syaka jing ya keren ka ba im ba BLEI baka jing mani ka jongi compare
usnem arajar arpu arulong kumno. Henry unde usnem bangan dem krup tangban mani ukum baulong. Badai hangta bau isaya ya tu kektien ke JOBLEI. Kedekot kabasan tingala ongkor det yang namar ngala yap namar nga ubri ubat ngit karem yang sentur. Nabagi kmat jonga kiri ius utrai kipan. Kajing itu pau kajang isaya. Ubala jiyai itu pau man kapor naga jing pen pau kajang BLEI. Kari kajing itu pau kumunong ya tu lupa baki wei kiri ban pai show BLEI. Tang haga lenong kabasan riu sin. Isayaw ong kordet. Henry kali sin kabaningkong haga lenong kaban riu kedekot kabasan bau isayaw ong kordet yang asyai kata ong kordet kita. Kordet kibadiwan, kordet kibakumta. Kali sin kabaningkong bau isayaw ong syo kordet kita Henry ong kordet yang ngimdan kam ba syu no BLEI bantip ka pertai ka jia ayu. Ke internet, ke media, ke social media, kala biang ban ai jing tip yang i ka ba jia pertai bat ka ba long ye ki wei. Anda ngidang ton kam ya ka kamba ka JOBLEI. Namar ka media kampat la ban yaram. Ka science bet teknologi kampat la ban yaram. Ban don ya ka jing itu pau ya ladi. Ngadang don kam ya BLEI. Baun pen pau yang bangan da don ka jing itu pau ya ka jing long BLEI. Hang tangan yu iya la di kumbang along. Hang tangan tau syu do ding pro ba manga nga kambha ban ya itai. Ba itai i kambha ban ya nga. Haringan syu ibe ya la di tang kumbang along ngandala nang ban yu iya BLEI kumbau long. Malcolm Muggeridge. Wei na kinong tho ki ba kraw. Uni Malcolm Muggeridge uday ubreu ubam nget BLEI. Ue megis nem na do syajar kendai spa lai do syajar kendai spa kendai pau. But hadun daladap nyopo kendai snem musa pediang yo JISU KHRIST aga jingim ka jong u. Uday British journalists udan ruha ka British intelligence haka do ka tmaba haka do ka po jong ka tmaba ka baar. Ba ula tho iki kot ki babun ko malai potli e ula tho kot. Haga wei ka jing ya kendo ka jong u ka baula da tho. Bau ya tu bakat budang syong haka ka kamera. Ula yo i ya ka wei ka kentai ka basum haka ka wa ka badan hajan ka ying ka bau syong. But ula yo i ya ka ba ula plit ka perda ula penhap no. But umla sya ula complete yang sa sisin ban pet ya ka bau itang na syadin ya usnyu bajrong jongka uba kta iki slaum. Umla sya ula mi na yeng bat urin sit pum ha kata kawa so bama mani tu kum bakalong. Undala jingi ha kata kawa kat bau dang jingi. Ula poi hajan jong ata kari kuntai stang bo un kta no ya kaka pai wak yu uyo iyo snyu uba tuat hagi slaum henre uyo i ya ka dur kmat ba umla ban pediang ba urin sit pum poi sharing kau. Namaru i ya ka dur kmat jong ka briu ka ba pang yang lengkut. Bagi bapang yang lengkut kidan ya kadur kemat kabas niu kata-kata bakam biang syu kadur kadar ka kemut ka kemat kam biang syu. Karena kajing isyer kai ban pe ya kata kadur kemat bau serensit baru poi sharing kau. Rai ong Malcolm Muggeridge. Kadau baka perthai ka jot ka pra baka perthai ka pra baka sma iutung mdei namar katei kajing pang yang lengkut. Andai namar ka donut jonga ka pang yang lingkut. Namar ka donut ka jonga ka pun. Ya ka eke bom huit bat ka bom hong. Uyu iya la di kumbaulang. Abang indalong kumu isaya. Baka ni ka snem ka ban tamay ka no ka snem jong ka jing ito pao. Mde ya ka eke ban sajaw snem arajar arpu arla. Bon palat kinong ito lupa bat kinong yo ipaw ya ka eke ban sajaw snem arajar arpu ar. Henry mdan ki ba yo i ya ka jing ito pao. Ya eke ba ka jia haka ni ka klemada ka dono jong abat jong fi. Abang inde yo i tang ya la de.
kan long ka jing itho pau ka ba kraw tam ba din santali kila nong jong isaya bole yo I ka jing itho pau kordet kita ba undalan yo I kordet yanga hang ta usamat hagalan dekhot ka ban riu uway na kita ki serap ula her syanga ba ur ngabar hema ka kti jong u ba ula shim na ka nap na ka duan ba ula kta ka sintur jonga dau ula ongru hakmi kani kala kta ikiram yang sintur jong mi dia ka jing bom hok jong mi la weng no bari ka pop jong mi la pen khoi no dei tat andau la yu I la de kum ba ulang ba umat ya ka jing pen gantang ka JOBLEI ka jing pen gantang ka sedang na ka jing yu I la de kum bangilong ba BLEI andang ila yu I la de kum bangilong mdei ba BLEI un pen rem no yangi la ni un kan tat no yangi ka klimat ka bangi yu I ka jing jot ka jing pra la jong na maru isaya hi ong ya kata haga lenong ka ban riu pusau ka dekat ka ban riu ba ki hok mdei ki pop ki hok ki jonga ki long ki jan ba bit tingit na khamat JOBLEI nai pat ya kerani ka pop tang ka hok swaru kala de ka jan ba bit tingit hakmat JOBLEI ba la dang yu I na mar katakan nu ka hok ka nu ka jing bha ka nu ka jing le ba bha jonga ba kam long e khamat JOBLEI uba khoi tu trai ki pa tang kata BLEI sedang ya ka jing pen kentang kini kinong Japan kita ni kawai ka jing perkat ka jongki bagi jushimi kini ki kiu ki ba pra bagi nyo bagi long ki ba kam ko dor bani ki ba ba namar kinda shim ya ki pendat daga ksiar ban nagila depan pendat daga ksiar kata ka rukom le ki ong kenzuki ba kini kinong Japan kita nyo kor kata kini ki kiu kendau bala pat bala shu pendat pat daga ksiar ban nganget mereka bakum kata ke rukam perkhat ke bala kelipat yaki. Baga ri Japan menta ke yengkum ke ri ke bahakmat juga pertai. Mendai bakawan naga kesiar kawan naga debay. Kan ri buat kendai terik jomrai Agas syajar kendai sepak saupusan ke pensat histori yang haduk menta basisin ke Hiroshima ban Nagasaki kala-kala debay. Dau atom bom. Berkala perahi pom. Henry nang tak kila yeng. Banok away ni kiri kibah kmat jaga pertai. Namar baki yu I baka don ka jing bah. Ka don ka jing tepat na ka jing tua. Abo play unda yo ya ka dok not ka bala wet ka ba pra ka ba yu I la di kum bangilong. BLEI unum kentat. BLEI un shimban pendat. Da ka ksiar. Na da ka jing it nala ka jago. Na ba BLEI it kata-kata ka pertai. Ka bola ai tino ilo kun bala khamarway bau ei banget hunum japsho un yo ka jingim ka ba bam chukot yo anis lai khat ring ya la lenden bau BLEI un pendat ya ka jingim ka jongi da ka jingin BLEI ka jago but ando BLEI ula yo ban pendat yang ira ka jingin BLEI ka jago ngin long ki ba kam ko dor kam rem dor ban nganget skam bau BLEI yo ban pendan kam yangi bau isaya ka khot ka ba pra uong tingala yo snow ya ka jing sawau trai bau ong ngan pha yano barway wan let na ka benta jonga tingala ong hang ni to pha yang bau la ong to khi bad ong hau ni pat lang ka khot ka baning kong ka sedang daga jing itu pau ka jong isaya bau ong ngala yo I ka khot ka ba pra udan ya ka jing itu pa bo ang ala yo snow naka jing yo I syaka jing yo snow naka jing itu syaka jing snow to naka jing penbena ya ka baka jing perta ya ka kuboru BLEI syaka jing money ya ka jing long ka jau BLEI ka jing yo snow ka de ka jing rung ka jau isaya syaka jeli ka ba kam jeliu ha ka jing ade badu BLEI ba de shu tang unong perta jong BLEI dei shu tang utendang jong BLEI uya kren sendan badu wong manu ban let na ka benta jongi ko isaya ba isaya so ong pha yanga nga hang ni BLEI ya kren badu yo skoro isaya ya ka sur ka jong BLEI mdei tang bau tip udah yo snow da rum syaka ka jeli
Bangalaban ong ya ka ikabo Isaya ong ya ka ikabo Yohanes ong ka gospel ka jong Yohanes ka naman ingkon khot bakhatar bakat ki banget ya ay ki ka bor ban long ki khon ki jong blei ki khon ki jong blei ki dei ki ta ken ki ba yo snow ya ka sur ka jong blei bat ki ba ya kren ba do blei kan ma khon jong ang ni thui fi arsin cha pang khon jong ha bai dang ha ko wi ka sin nga wan jing wan ni la shitom bai fu ni lok jong ai ong ula shitom dan jingshit ngong toto nang ai dawai ma finga tang shupoi hayeng ngarong alaw no ki juti nga ya suki jai tang da ki muja nga shong hajan ka jing thia ka jong ngam kren shu tang shi phang wong yanga papa pilawan ngong kum no fi tep kon bangala don hang ni ki khmat jo pi ki khaprep kum no fi tep wong shu tep hi ki khon ki jaw blei ki tep hi ba u blei u don bat ki nama ka Christmas ngikan mau ka kerteng ka jau JISU uday u Emmanuel u BLEI lambat ngi puli ki kot niam baro wat na kiniam baro kiniam ki babhanga buromi kiniam baro kumila ka jong henrei mdan BLEI hapadeng ki BLEI kumbayat ku ka ktinu BLEI Yohanes kalau bakat wai lai pusan u JISU layam empat dan BLEI bayam num dan BLEI was ngau thu num dan nu BLEI wan ya kren num dan nu BLEI wan dan ringkan kumu JISU ka jing yo ipau ka jong Isaya yo BLEI mdei tang ka jing yo yo BLEI badan shalor ne yo BLEI ba ya kren bad umar kman ngakan mau ka jing ya kren jong aba we samla uba ong yala di bang amla ban nget yo new BLEI ngong BLEI ko samla ba fim la ban nget yo new BLEI wong namar ba u BLEI ngamla ban yo yo bo di ki tin paring so ba ma wong namar ba u BLEI ulong faceless ngong hoi fikiran ni ka ba shisha ulong faceless le u BLEI long heartless uyo snow ya ka jing ti jong klong snam jong aba jong fi u BLEI uyo snow ya ka wei pa ka wei ka jing ring men sim bat ka jing pen hiar men sim kamen toy bangan pena thlit bangan duai habangam snow thu patang hasat ru kan poi shiken tien ru hale ngam nang shu kum no ban duai han bai kum ki khon ki jong BLEI in snow thu hi pa u BLEI tan hajan jongi but uyo snow yaki jing ut badi ki umat ki jong i bat uya yam ru lembat ngi bangin da rung shagala ga jeli ban long ki khon ki jong BLEI om to sho tang ki shakri BLEI ngin sa sha ba BLEI un le yang i kat ba uman na ka benta ka puram ka jau karon ka wei ka khana pures kam shapang weus ubala ong yo mali jong uba un thung yo tau sit namar bodan ka jing thmu mau tahu mali ula da tung ula da sumar bahaya tahu sit mau sit ula nang he man ka news ula pe witen nat ye ula plung ula he bha kat bau nang he haman bale pe ula piar kita gisla ki jau ula shat shani bat shawai ban pen sko bahaya baru sim ong ken mau bangadan ka jing tmu ye me hagaway ka news ulit siya kakper ka jang baru ang yaw mali no yaw news baru tau yuang pa hatu pin ya nga uba pensngaw bhaya pi uba shat man ka skina ka banta jang fi ang upa hohot namar nga don ka jing tumu ya meu ang ya nga pa la da fi don ka jing tumu ndala uang no ikini tenat ki slabaro ang usit hato pa pin no ikini gisla jonga ki bangala penyar ya ki kum ki khon ki jonga uang ken mau ngadon ka jing tmu ya me uang to pa la da ka vidan ka jing tmu ya nga ndala dep ong pa pia yo no sin ong pa pin penyap si ya nga ong pa ho ken mau ngadon ka jing tmu ya fi ndala dep pia habau si yuang pat pia yang ala refidan ke jing tumu la rak dek syakri syakor jang yau tagi si syakliar jang ulum habadan ke telang la pun ya kita gisi bala penpoi hak ta kasnong hatrai lum ka bom judan bam di ka terkhong bat nang ta ka kalatu baro ki yo ya ka ban le kemen ya ka ban suman sat ban di bat kiliat kemen baro Bagi ka puram yo pa bangin dalang kumusi jo ban ang piak yang ot yang telur no igis la jonga
Lalu try JISU ke keperket semeni uang. Ya ka bang aman, dari ka bang meman. Ki kun ki jong BLEI, ki dai kita ki ban syak bau BLEI, un pia, un pendon kam ya ki, naga bentaban nongga JINGKHRI ya no re ya no. Baka jing im kam dai tang syapang bangan yo pediang manga ki JINGKHRI, henry kum no bangan nong tendang JINGKHRI ya no re ya no. Usnamu batamai, BLEI don ka jing tumu ka batamai. Baru BLEI don KYRKHU ya fi ban penlong ya fi kita dong JINGKHRI jong u. Kapertai ka sma yutung ka jabok, kapertai ka jod ka prakat ni. Hatu haba hot jabok hayeng. Pin ong sigi kun wan ra ka tu ka nara ka dhara ka jonga nganyat ya kini ka jabok piwat ya ka jan jabok. Piwat ya ka jan nyat yeng. Piwat ya ka jan jod. Abo BLEI unda yo iya ka jing im ba jod janga tangkum kata ka jan jod. Banyat ya ka jabo jong no re jong no. Ban long ka JINGKHRI ya no re ya no. Tambahkan sedang baka jing itu pau ya ladi kumbangi long. Bagi hak ki jongi kilong tangki jan jat jan betigit akhmat jau BLEI. Ka pertai ka dan kami ki jan jat. Ka pertai ka dan kami ki kiu ki bala pat ki bala pra. Ban long ka JINGKHRI ban mat ka JINGKHRI ka jau BLEI. Baka ni ka Bible study kanda pentemai ya ka jinghut jing perkat ka jongi. Kanda ai ru yangi ka jingyo I ka bakham jengai. Bangila ban yat ru ya ka lenti yat ban persyang ban long janai. BLEI na ka benta ka buram ka jau jongi ni duai. Nga ai ngu imiken au BLEI ba makeren yangi. Balemba ka jing pusan ya ka ketien ka jau me. Malasay kini ki sembok perkat. Ki bandai mensim ban yat yau ni usnam ubat hamai. Kalenti bangimpat juyat. Dan rengi yau iya me pemeda syongken. Pat meda penpau ila kaburam. Melong bakhun. Ubakhun yu TRAI kipat. Imane ya me. Haka KYRTENG JISU ngidwai. Amen. BLEI nam taka buram jau. Amen.